hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta ka jingïatai bymjukut mynsiem jong Shanborlang Warlaitma. Duwai na ka bynta i Bina Thangkhiew ba don hapoh ka ICU. Bad kumjuh na ka bynta Lungsing Suting ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta i Banisha Balang ban ïoh ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Duwai na ka bynta Stet Kupar Marbaniang ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai ruh na ka bynta Rosie Nongrum ba dang pynkhreh ïa ka jinglong riewniam ba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta i Juwi Lanong, ka Mass ban sngewnguh ïa U Trai. Duwai na ka bynta Lotila Rani na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Skemborlin Langrin Badai Sidaris Paliar bad arngut ki khun, khamtam i Banila bad Alphonsa, na ka bynta ka jingkyrkhu ka ïing ka sem. Number 333. 333. Wan baroh ko hynmen para, wan ïaroh jingisynei ba jingpang, ka jingïeit lem jingsan lem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïa duwai ïa kyntu ïa U Trai, na kam ba baroh dang ïeit lem wai, na suda ïa mariang u madu. Sngewsih ïa pyrthei ïa ki khun. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei ba jingpang, ka jingïeit lem jingsan lem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi, ka sngi burom jong ka Teresa bakhuid jong U Khyllung U Jisu, ba ka long ka rikhuid, ba ka long ruh ka doktor jong ka balang, i stad jong ka balang. To ngin duwai lyngba ka jingïasaid lem jong ka, ba ngin dup ïoh ka jingkhuid, ba ngin lait na ka jingpang, na ka jingshitom. Bad ka long ruh ka nongda jong ki kam mission baroh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngi nang ïohsngew na ka jingpule mynta ka sngi ba ka jingïeit ka long kaba seisoh. Ka jingïeit ka long kaba pynkhuid ïa ngi na ki pop jong ngi. Ka jingïeit ka long kaba pynkyntang. To ngin kyrpad ïa U Trai ha kane ka lyngba ba U Blei u long ka jingïeit, U Jisu u long ka jingïeit. U Mynsiem Bakhuid u long ka nongïaid bad nongpynsleh ka jingïeit. Ba ngin dup laitluid na ki pop da ka bor jong ka jingïeit. Ha ki bynta jong ka jingim jong ngi bym don jingïeit kaba ïalam ïa ngi bunsien sha ka jingdum sha ka pop. Ngin aiti ha U Trai mynta. Khnang ba ngin dup ïoh bor ban kyntait ïa ka pop, kyntait ïa ka jingsniew na ka jingim ka jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na kine ki pop baroh kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Khrist u map, U Khrist u rah, u nongpynim jong ngi pynim ïa ngi. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Khrist u map, U Khrist u rah, u nongpynim jong ngi pynim ïa ngi. Burom U Blei shajrong, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ki ïaroh ïa me, ki nam bad ki mane, ki ïai pyndon burom, bad ki sngewbha ïa me. Ko Trai ko Blei shimet, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei u Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba ki pop pyrthei, ko kian ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Ita ma me bakhuid, ita ma me U Trai, uwei ba ha kyrteng ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïai long Blei, ha jingïalong kawei, bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai lyngba ka jingïasaid lem jong ka Teresa bakhuid jong ka lum u Jisu. Ai ba ngin nang ïoh jingai ka jingkyrkhu. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki hynmen ki para jong ngi kiba don ka kyrteng Teresa, Teres, Teresia. Ngi nang aiti ïa ki baroh sha U Trai lyngba ka jingïasaid lem jong ka Teresa bakhuid jong ka lum U Jisu. Ko Pa uba ha bneng, me la kular ïa la ka hima ha kito kiba im kum ki kynari. To ïarap ba ngin bud ïa ka duk sah jong ka Teresa bakhuid, ba ngin dup lah ban leh barabor da ka jingshida mynsiem bad ban bret lut ïa lade ha ki saiñdur jingïeit jong me. Ngi pan ïa kane lyngba U Jisu Khrist U Khun jong me, U Trai jong ngi, uba im bad uba synshar bad me bad lem bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Isaiah. To shakmen pat ka Jerusalem, to sngewkmen na ka bynta jong ka, ma phi baroh kiba ïeit ïa ka. To ïakmen sahu pat ka, phi kiba ïam sngewsih ïa ka. Kumta phin ïohi buin ha ban da kdang pdeng na ki jingbuin jong ka, kumta phin ïoh kjit katba kwah ïa ka buin basngiam jong ka. Naba U Trai u ong kumne, ha khmih, ngan theh seh ha ka jingsuk kaba tuid kum ka wah, bad ka spah ka hajar jong ki jait bynriew kaba kum ka wah ba shlei. Te kan sa ai buin ïa phi, kan sa rah ïa phi ha ka syngkai, bad kan sa thum ïa phi ha la ka bneng. Kum ïa u khun ba kynoi ka kmie, nga ruh nga kynoi ïa phi, ka Jerusalem kan kynoi ïa phi. Ynda phi ïohi ka dohnud jong phi kan sa shakmen, bad ki shyieng jong phi kin sa plung kum u phlang. Ha ki shakri jong u, U Trai un sa pynpaw ïa la ka bor, hynrei pyrshah ïa ki nongshun jong u un sa khih bitar. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 131, nambar 846. 846. Ko bynriew shaniah U Trai, na mynta sha bymjukut. Dohnud jong nga kim pynsarong, ki khmat kim ju ïeng. Ngam shym leit rah me ba dei ei ba lap ïa nga. Sngewbha kum u kumlung ha ka shadien kat me la jong. Bynriew shaniah U Trai mynta bad bymjukut. Ko bynriew shaniah U Trai, na mynta sha bymjukut. Ka jingpule na ka shithi banyngkong sha ki Korinth. Ka jingïeit ka ïaishah satar. Ka jingïeit ka long kaba sbun. Ka jingïeit kam pihuiñ, kam leh khlem, kam leh khraw. Ka jingïeit kam ju leh khlem akor, kam wad lade, kam khoikhoi, lymne kam ju atnud. Ka jingïeit kam kmen ha ka jingleh bymhok, hynrei ka shad kmen bad ka jingshisha. Ka jingïeit ka map ïa kiei kiei baroh, ka shaniah ïa kiei kiei baroh, ka kyrmen ïa kiei kiei baroh, ka ïaishah ïa kiei kiei baroh. Ka jingïeit kam duh noh lano lano ruh. Ki jingïathuhlypa kin kut, ki ktien ki thylliej kin jah noh. Ka jingtip kan dam noh. Ka jingtip jong ngi ka long ka bym janai, ka jingïathuhlypa ruh ka long ka bym janai. Ynda wan kata kaba janai, ka bym janai kan sa duh noh. Mynba nga dang khynnah, nga la kren kum u khynnah, nga la pyrkhat kum u khynnah, nga la shemphang kum u khynnah. Ynda nga la rangbah, nga la kyntait noh ïa ki rukom khynnah. Mynta ngi ïohi byrngut byrnget kum ha ka ïit khmih, nangta ngin sa ïohi markhmat. Ka jingtip jong nga ka long ka bym janai mynta, hynrei ha kata ka por ngan sa tip thik kumba la tip ïa nga. Don lai tylli kiei kiei kiba sahduh, ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit. Hynrei kaba khraw tam na kine ka long ka jingïeit. Ka ktien U Trai. Ngi sngewbha ïa U Blei. Alleluia. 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 Suk kiba duk ha ka mynsiem, naba ka hima bneng ka long ka jong ki. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por ki synran ki la wan sha U Jisu, ki la kylli, uei uba khraw tam ha ka hima bneng? U Jisu u la khot ïa uwei u khynnah bad u la pynïeng ïa u ha khmat jong ki, u da ong, to kynmaw ïa kane, lymda phi kylla long kum ki khynnah rit, phin ym ïoh rung ha ka hima bneng. Ba khraw tam ha ka hima bneng u long uta ba pynrit ïalade kum une u khynnah. Jar uba pdiang sngewbha ïa u kum une u khynnah ha ka kyrteng jong nga, u pdiang ïa nga. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka Balang ka rakhe ïa ka sngi burom jong ka Teresa bakhuid jong Khyllung U Jisu. La kha ïa ka ha ri France ha u snem 1873 bad la khlad ha u snem 1897, kaba mut ka la im tang 24 snem. Haba ka la dap 4 snem ka rta, ka kmie ka la khlad. Ka kmie ki kpa ki long rikhuid. U Louis Martin bakhuid bad Celie Martin bakhuid. Bad ynda la khlad ïa ka kmie, ki hynmen ki para ki pynlong ïalade ka kmie jong ka. Don ki hynmen ki para kiba la leit long sister bad ki la leit bud, ka la leit bud ïa ki, ka la sah kai ha ka convent. Katba ka dang sah ha convent ryngkat bad ki hynmen jong ka, ka la ïoh mynsiem ban long sister. Bad ka la kyrpad katba ka la dap 15 snem ka Rita, kyrpad ïa Sister Ramba ban pynlong ïa ka ruh sister. Hynrei ka Sister Ramba ka la kyntait namar phi dang khynnah palat. Bad ka la kyrpad ïa u bishop jong kata ka diocese, u bishop u la kyntait. Nangta ka la ïoh lad ban leit lang bad u pa sha Rome. Bad ka la ïoh lad ban ïakren bad u Pope Pius 13, Leo 13. Bad u Pope u la mynjur. Bad ka Sister Ramba ka la ïohi ba ka don kata ka jingthrang ba shisha, bad ka la pdiang ïa ka ban long sister. Haba ka la dap 17 snem ka la long ka riewniam sister. Haba ka la dap 20 snem ka Rita la tung ïa ka novice mistress ba peit ïa ki novices. Bad ka la don ka jingpang TB. Ynda ka la dap 23 snem ka la shem, ka la lap ba ka don ka jingpang TB. Bunsien ka la sahkut ha ka convent. Kam ju mih shabar ka convent. Bad ki khot ïa ka sister ba la set kut. Sister ba la set kut ha ka convent. Bym ju mih sha kino kino ki shnong ne kino kino ki parish ban leit ïalap. Ka jingïalap jong ka ka long da ka jingim jong ka. Ka la ïalap da ka jingim jong ka, da ka jingduwai. Ka la ïalap da ka jingshitom jong ka, da kaba pdiang ïa ka jingïeit U Trai. Ka shait ong ba ka Teresa bakhuid jong kyllum U Jisu. Ngi ong Teresa bakhuid jong kyllum U Jisu. Ngi ïohsngew, haba ngi ïohsngew ïa kane ka kyrteng hi ngi la sngewthuh ka don jingïadei ei ei bad kyllum U Jisu. Hooid, ka la ïeit palat ïa kyllum U Jisu. Kyllum U Jisu ka la long paralok jong ka Teresa bakhuid. Kyllum U Jisu ka shait wan sha ka. Kyllum U Jisu shait ai mynsiem ïa ka. Kyllum U Jisu ka shait ïakren bad ka. Kyllum U Jisu ka la pynkhlaiñ bad pynshlur ïa ka. Te mynta namar kata ka jingïadei bad ka jingïeit jong ka bad kyllum U Jisu, ka la ïoh kyrteng Teresa bakhuid jong kyllum U Jisu. Kaba mut U Jisu, kyllum U Jisu u la shim trai pura ïa ka Teresa bakhuid. Te ngi don, ngi lah ban ïoh jingmut na kane ka kyrteng hi jong ka Teresa bakhuid. Ngi ruh ngi dei ban long ki khun jong kyllum U Jisu. Kyllum U Jisu dei ban shimti pura ïa ngi. Ngi dei ban don ka jingriewblei bad ka jingïeit kyrpang ïa u kyllum U Jisu ha ka jingim jong ngi ruh. Ngi hap ban rah kat shaba ngi leit kyllum U Jisu ryngkat bad ngi. Kumba ka Maria Theisotti ka la rah ïa u kyllum U Jisu sha Egypt. Kumba Joseph bakhuid u la rah kyllum U Jisu sha Egypt ban ïada. Ha kajuh ka dur ngi dei ban don ruh ïa ka jingïeit. Nangta ter ter shuh shuh, ka Teresa bakhuid jong kyllum U Jisu ka la thrang dik dik ban long riewkhuid. Shisien ka la ong ïa u nongsngap pla pop jong ka u long Father Jesuit, ka la ong nga kwah ban long riewkhuid. Bad uta u Father u la rkhie beiñ ïa ka ba ka da ong, phi dang khynnah palat ban thrang ïa kata ka jinglong. Bad ka la kylli, balei Father? Balei Father phi kren kumne ha nga? Phin kynmaw ne em ha ka Gospel jong u Mathaios kaba 5:48, U Jisu hi u la ong, to long kiba janai kumba u Kpa bneng jong nga u long ba janai. Te hato ngam lah ban thrang ban long riewkhuid? Ka la thrang ban long riewkhuid. Bad ka la kylla long riewkhuid. Bad ka la pdiang ïa baroh ki jingtyrwa jong U Blei, jong U Jisu ban long riewkhuid. Bad u John bakhuid jong ka diengphna u ong, U Blei hi u ai ïa ngi ïa ka jingthrang. Bad ngi dei ban pynseisoh ïa ka jingthrang kaba don ha ngi. Man la ka jingthrang ban im ïa ka jingkhuid ka wan na U Blei. Te ngi hap ban pynseisoh ïa kane ka jingthrang ha ka jingim jong ngi. Dei na kata ka daw la khot ïa ka Teresa bakhuid jong ka lum u Jisu ka ri khuid jong ka lynti rit. Teresa jong ka lynti rit, Saint of Little Way. Ka ri khuid jong ka lynti rit. Ka lynti rit hangne man la ki lad ka lynti kaba U Blei u la tyrwa ha ka, ka pynlong ban long ri khuid. Man la ki lad ki lynti kaba ngi ïoh pdiang ha ka jingim jong ngi, ka dei ban kylla long ka jingailad jong U Blei ban long ri khuid. Lada kylli ïa lade, hato ngi don ki lad ki lynti kum kane ha ka jingim ka jong ngi? Ngi ruh ngi lah ban long ki ri khuid jong ka lynti rit. Saint of Little Way. Man pa iwei pa iwei ngi dei ban long ki ri khuid jong ka lynti rit. Man ka jingailad jong u Jisu ka dei ban kylla long ka lad ka lynti ban ïaid ban long ri khuid ha ka jingim jong ngi. Phi ki khynnah, phi ki khyllung, phi ki khun samla, phi ki long kmie long kpa, ngi dei ban long ri khuid jong ka lynti rit. Ka shait ong ruh ba baroh ma ngi ngi don ki sap ki pong. Ngi ïaroh ïa ki briew ba don ki sap ki pong. Haba ngi ïohi ïa ki khun jong ngi ki rwai sngewtynnat, ngi ong ani woh sngewtynnat ïa ka jingrwai ba ka don, ba u don ka sur kaba thiang. Haba ngi ïohsngew ïa ki khun jong ngi ki ïalehkai, haba ngi ïohi ba ïalehkai, ne kano kano ka sap ban kren, ne ka sap ban bria ban pynsamriki ïa kiwei, ne ka sap ban khreh khot. Don ka sap ban long nongïalap, don ka sap ban long nonghikai, don ka sap ban long longkmie babha, kmie babha, don ka sap ban long u pa babha, don ka sap ban long nongkhaïi babha. Don ruh ki briew kiba nang, kiba tbit bun ki kam. Ngi ong, oi, kita ki don ka sap babha. Don ki khynnah ba shad bha, ngi ong, oi, ka don ka sap babha. Ha kajuh ka dur ngi dei ban sngewthuh, ko hynmen ko para, U Blei u la ai ha ngi ruh ïa ka sap ban long ri khuid. Sap ban long ri khuid. U Trai u bsiap hapoh jong ngi ruh ïa kane ka sap. Bun na pdeng jong ngi ngim ju ïohi ïa kane ka sap. Ngim ju ïaroh ruh ïa kane ka sap. Ngi ïaroh ïa ki sap aïu? Ngi ïaroh ïa ki sap kaba ngi ïohi haba ki khun kiba leh bha kumba nga la batai. Ngi ïaroh ïa ki briew haba ngi ïohi ïa ka sap ban long nongïalam, sap ban long organize, sap ban ïeit, sap ban map, sap ban ïasuk. Kine baroh ki long ka lynti rit. Ngim ju ïohi ïa kum kine ki lynti rit. Don ki briew ba kloi ban map. Don ki briew kiba kloi ban pynrit ïa lade. Ngi ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi, ka don ka jingïatai nia hapdeng ki apostol. Uno uba khraw tam. Ki don ka jingthrang ban long kiba khraw. Hynrei kane ka jingthrang kam dei ban long ri khuid. U Jisu la pynbeit ïa ki. Balei ki la don kane ka jingïatai nia hapdeng jong ki? Namar ba u Jisu u la ong ïa u Petrus, leit sha duriaw, kwai dohkha, nangta pynslap ha shyntur jong dohkha ïa ka shekel, shim ïa uta kata ka shekel, leit ai sha ka bor sorkar, na ka bynta jong nga bad jong phi. Ki apostol ki la khuslai jingmut, kaba mut u Jisu u dang pynkhraw ïa u Petrus. Bad ki la ïatai nia. Ki la sngewbit, ki la sngewtud. Bad ki la sdang ban kylli, u ïei uba khraw tam na pdeng jong ngi? Hato u Jisu la thung ïa u Petrus? Ngi pat te, ngim don role ei ei, ngim don bynta ei ei. U Jisu u ong, na kata ka jingkwah jong phi ban long ba khraw, ïaleh ban don ka sap ban long ba sngewrit. Ngi hap ban hiar na ka jingïaleh ban long ba khraw sha ka jingïaleh ban long ba sngewrit. Ha ki ïing ki sem jong ngi, ngi dei ban don ïa kane ka jingïaleh. Jingïaleh ban long ba sngewrit. U kpa un ïaleh ban long ba sngewrit. Ka kmie kan ïaleh ban long ba sngewrit. Ki khun kin ïaleh ban long ba sngewrit. Ba ha baroh shi ïing shi sem kin ïaleh ban long ba sngewrit. Ngi hap ban ïaleh ïa kane ka thma ban long ba sngewrit. Ngi dei ban ïakylli markylliang mano uba long uba sngewrit tam na pdeng jong ngi. Mano ba long uba sngewrit tam hapdeng jong ngi. Haba ngi poi sha ka ïing mane, haba ngi ïashim bynta lang ha ka kam ïalap, ngi dei ban kylli ïalade, mano ba long ba sngewrit tam na pdeng jong ngi. Wat nym kylli shuh, mano ba long ba khraw tam na pdeng jong ngi. Ngi don tang uwei u long ba khraw, U Jisu, U Blei. Ka Teresa bakhuid jong ka lum U Jisu ka la ïaleh ban long ba sngewrit tam. Bad ban long ba sngewrit tam, ngi dei ban wad ïa ka lynti rit. Little way, little way kan pynlong ïa ngi ba sngewrit tam. Ko hynmen ko para, kane ka dei ban long ka sap kaba ngi thrang ha ka jingim jong ngi. Ngi iwei pa iwei ngi don kane ka sap ban long rikhuid. Haduh katno ngi la pynkhlaiñ ïa kane ka sap ban long rikhuid? Haduh katno ngi thrang ban long rikhuid? Ngi thrang ban long ba stad. Ngi thrang ban long ba khraw. Ngi thrang ban long ba riewspah. Ngi thrang ban long pawnam. Hynrei lada ngi sdang ban ïaleh ïa kane ka thma jong ka jingsngewrit, ngin sa long pawnam kumba long ka Teresa bakhuid jong ka kyllum U Jisu ba la set kut ha ka convent. Ym don bun ki briew bym ba ïohsngew shaphang jong ka. Hynrei naduh ka por ba ka la ïap, ki sdang ban jia bun ki kam bylla lyngba ka jingïasaid. Bad u kpa bakhuid um banse ban kohnguh ïa ka da ka shin kaba mih na lyngba ka Teresa bakhuid jong ka kyllum U Jisu ban pynkloi, ban pynsted, ban pynlong rikhuid ïa ka. Bad mynta ka long ruh doktor jong ka balang. Ka rikhuid kaba im tang 24 snem ka long rikhuid, bad ka long ba stad, ka long doktor, ka long nongïada jong ki kam missionary baroh. To ngin duwai lyngba jong kane ka rikhuid. Ngin duwai ba ngin dup sei madan ïa ka sap ban long rikhuid ha ka jingim jong ngi da kaba ïaleh ïa ka thma ban long ba sngewrit. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynlong ba sngewrit ïa ngi, pynlong rikhuid ïa ngi, ïarap ïa ngi ban long ki khun jong ka lynti rit, ban long ki khun jong ka jingkhuid man ka por ha ka jingim ka jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phai ka jingngeit jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat kyrdoh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Mynsiem na ka nombar 368. 368. Shim ko Trai jingim jong nga. Ai jingim ïa kane ha me. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Pa, to pdiang ïa kine ki jingtyrwa jong ki khun jong me. Ai ba ka jingpyrkhat ba me ïeit ïa ngi kan pyndap ïa ka jingim jong ngi da ka jingkmen. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ki ri khuid kam dap me ïa ka Teresa bakhuid jong ka lok U Jisu, kiba la pynkyntang ïa lade ha U Khrist na ka bynta ka hima bneng. Ka long kaba dei hok ban ïaroh ïa ka jingsumar sukher ba phylla jong me, da kaba me khot biang ïa ki briew sha ka jingkhuid tynrai, bad me ïalam ïa ki ban ïamar lypa ïa ka jingai kiba kin sa ïoh ha ka pyrthei thymmai. Bad kumta, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, katba khlem sangeh ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syngdonbor U Blei ki balang. Bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jong ka U Blei, Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha namar ka kyrteng U Trai. Bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jong ka U Blei, Hosana. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei to ngin duwai naduh ka dohnud ba U Trai un ïarap ïa ngi ban lap ïa kane ka sap ban long riewkhuid hapoh jong ngi. Ba ngin pynkhlaiñ ïa kane ka sap da ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid, ba un pynmih ïa baroh ka sap na ka bynta kane ka jinglong ba sngewrit ban long kiba khuid. Da shisha me long kaba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ka klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi dang ïaleh, ba ngi dei na kane ka kuri, ngi bynta ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi dei nguh dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, ka Teresa bakhuid jong ka Kylleng U Jisu, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu ha la jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba don ka kyrteng Teresa bakhuid jong ka Kylleng U Jisu. Ngi duwai na ka bynta Sister Tesli ba trei lang bad ngi, bad ka sngi burom jong ngi mynta ka sngi. Kumjuh ruh ki hynmen ki para jong ngi baroh ba don kane ka kyrteng Teresa. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka ri ma jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïeng markylliang. Ha khmih u khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba sngewbha ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko hynmen ko para, to ngin pdiang ha kane ka sngi burom jong ka Theresa bakhuid jong ka lum U Jisu ïa U Jisu bad kyrpad ban pynlong ïa ngi kiba khuid. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka por kaba kyntang tam. Me don hapoh jong ngi. Me la wan sha ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ko Jisu, ko lum U Jisu, wan sha ngi lyngba ka jingïasai lem jong ka Theresa bakhuid. Pynlong ïa ngi ki khun jong ka lynti rit. Pynlong ïa ngi ki khun ba thrang ïa ka jingkhuid, ban long rikhuid. Ko Jisu, pynkhlaiñ shuh shuh ïa kata ka jingthrang ban long rikhuid hapoh jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khynnah. Kyrkhu kyrdoh ïa kine ki skul samla, ïa kine ki longkmie longkpa kiba duwai ryngkat bad kane ka Ïukharist bakhuid. Siap hapoh jong ngi ïa kata ka jingkwah ban long rikhuid. Ai kata ka jingkwah ban long rikhuid kan nang roi ha ka dohnud ka mynsiem ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ai kata ka jingkwah ban long rikhuid kan nang pyndap bad pynshlei ki khmat jong ngi, shkor jong ngi, ki shyntur jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi. Ba ngin thrang barabor ïa kane ka sap ha ka jingim jong ngi. Ba ngin long kiba sngewrit mynsiem. Ba ngin long kiba kum ki khyllung ban thrang ïa me, kum ki khynnah ba wad ïa me ha ka jingim jong ngi. Kyrkhu ïa ngi, ïa kiba pang kiba shitom. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Haleluya, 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 haleluya. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh kine ki khun kiba buh ïa ka jingthmu ha khmat jong me. Pynshlei ïa baroh ka jingthmu kaba ki la buh ha khmat jong me mynta. Da ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid, lyngba ka jingïasai lem jong ka Theresa bakhuid jong ka lum U Jisu. Ai baroh ma ngi ngin nang ïoh jingkyrkhu ka jingaiei. Ko Joseph bakhuid, ïasai lem na ka bynta jong ngi. Ïada sumar ïa ngi iwei pa iwei ïa ka kam missionary baroh kawei. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. Ko Pa, ai ba ka Ïukharist ba ngi la leh niam ha kane ka sngi burom jong ka Theresa bakhuid jong ka lum U Jisu, kan ïarap ban im barabor kum ki khun ba ïeit jong me. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingpang jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngin duwai na ka nombar 148. Sngap ka dohnud bakhuid jong U Trai, ha ka jingïeit bakhuid bad ki khun, ka jingjynjar na nga to hikai, long basngewrit basbun. Poi burom ïa ka dohnud bakhuid, ba jingïeit basngewrit kum katu, ïa ka jingmut ba ap ban pynbiang, ïa ka jingïeit jong nga. Ïaroh ïa Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.